Kohimen ko para bayir hau trai Jesus Christ haga jimpule beningkong ngiyosno shapanga jinkot jongo Samuel ublay upen karpang yav Samuel nadu po kakami bad utrai ulabu yaga jintumu karpang halo jongo barkatino ublay ka ong haka por balakot yav Samuel kalalong ka por ba ublay umjukran bun sin hakibriyu bad haka temple jongo trai ka sharak klam shimla lip kaba mod kaladon ka jinkermen but ni tipru kane kalong ka por baki Israel kidon ha padenge jingale but ki Philistia but born ki kon jongo Eli kilong ki kon jongo lindo kilong ki lindo kim shimla kitkli yala ki kamera but kila pinsausi palat ya ublay de ha kata ka por ka jinkot jongo ublay kalawan shawu Samuel ublay ularai banji ya uway pat ha ka jaka jongi kon jongo Eli namarba kim shimla kitkli yala ki kameram jongi but kila pinsausi palat ya ublay habangi im jingai naka hukum jongo ublay ngidam pinsausi ya ublay ladangi pinsausi ya ublay un bujili yaki briyu haka jaka jongi namar ngim shimla shimti yaka kamram ngim shimla pinsoba ya ublay but kadba ngiyosno yaka jinkot jongo ublay ya Samuel ngiyosno u Eli ula temenba yaki kama jongo klam yo ishu kawamod ulindo ula stang bandu yaka jingyo i ya ublay bad nangta ublay ula stang ban bu haka jaka jongu da uwepa bad ulong u Samuel bad kaya ka ba kerpang jongu Samuel nadu ka por ublay ula kot ula jid yawo ula long uba sumar ba yakati ka katin ublay ka ong umju pin bijaye yak wat kaway ka katin umju pin bijaye wat kaway ka katin kabamod ula uziar ba ula sumar ba bat naka shindur jongu klam mi kino ki katin ba jakliya kabala ban pinhiar ya ka jinglong ublay ha pojong ngi ha banlong ki ba sumar ba ya ka katin bandu kindiyu burom ya ublay lada ngi kren laipo rukam da ka tin ka tli jongi ka jingdon jongo ublay kan jingai no dangi kadba u Samuel ula sumar ba ya ka tin jongu bat ula kusyar ba un pin bijay e ya ka tin jongu ublay ula stang ban kindiyu burom yawo namar haba ula kusyar ba kaya ka badang jia hapo jongu ula stang ban puson jilliu ya ka sur balayosno ko Samuel ula puson tang ka tin ublay bad ula roy bad ka tin ublay ka ang kibriu kila stang ban yosno shapang jongu Samuel kila stang ban burom ya u Samuel omdei namarba u Samuel ula leishaki Henry namarba ula stang ban puson ya ka tin ublay da ka ba kiar na kie baro ki basiniu na ki tin bam seizo ula stang ban yo burom ublay hi upin briang ya ka nam ka burom jongi ladang yaine padu but news nuru na ka gospel minda kasngi ka nam ka burom jongu jisu kalastang ban priang bat ka bor ka itiar jongu jisu kalastang ban pau katshaba ulalay haba ulalay trong shaking jonga kiau kurim jongu Petrus ka bor utrai kalastang ban pau haka badula ra yaka daka babak yaka kti bat kala iyang kalastang ban shakri bat kumjuru yakibru kilawan yalam bon mut kibru namar ha ujisu kaladon ka bor ka itiar jongo blay kumba u Samuel ula penpau yaka burom namar ula huziar ba ula puzon ba yaka tinu blay bat ula yai rengkat bat kata ka bor ka itiar jongo blay kala bu halo jongo ko himmen ko para
haka jingim jongiru ngide balong ki brio ba puson jiliu ya utrai ngilong ngide balong ki ba puson jiliu ya ketin utrai ba ngide balong ki ba trishitom ban pinki ya ka bor ba ka itiar jongutrai ka ba hapojongi namar ngi baro ngi don kane ka bor ka itiar jongutrai lemba ka baptisma henry namar ba ngi bun kampalan namar ba ngi bun tin palan ba namar ba ngi pelut kaya ka por jongi da ka tin bam sizo ngimla banyomad ya kane ka bor da ka ching shisha ujisu kemelendi yangi iwei pa iwei bangi long ke bayad rangkat bat kane ka bor utrai kanamba kanam ka buram jongutrai kan priang lemba jongi kumba u Samuel u kalalong haka jingim ka jongu bat ngi tipru ka u Samuel ulang u so jong ka jing tuwai bat ka jing trai shitam jong ka kemi jong bad ulang ru u kenna u bala shapin kantang lupa bat mangiru kumju ngilong ki bala shapin kantang henry ngimju im ya ka jing kantang jongu bale haka jingim jongi namar ngi kam kongu ya ka jing itna jonga perte bat ka bor jonga perte bania ka bor jongu bale tongin duwai haka ne ki yu krish bakui bangin long ki ba pintrai kam ya ka ne ka bor jongu bale kumbala pintrai kam u Samuel kumjuru u Jisu haka jingim jongu ban kring bun ki pait sha u kramba kintup long ki balai luid wat iki brio ki ba shong sui ki la lai luid bad ula mane tenge eki bakinum itu iki brio shapanga kubor shapanga jinglong u blai jongu ko himen ko para tongin duwai naga binda ka ne jinga e haka jingim jongi vei pai vei Jisu ba i kerku kerdo yangi pensle yangi bangil long ki kun ki ba husiar ba haka jingim jongi ban shashkor ka tin jame ban rikendang ya ka tin jame ban penseiso ya ka bor ka itiang jame hapo jongi ivehi pa ive enyaro ya utrai Jesu Christ Sinom, amen.